Ka Raid Mylliem ki khun ki hajar jong ki 5 kur ki 11 kur kiba hap hapoh ka Hima Mylliem ki la ïoh ban pyndep ïa ka nguh ka dem ïa U Blei Nongthaw kaba khatduh ha Lum Shillong mynta ka 18 tarik Jymmang. Kane ka jingleh niam jong ka Raid Mylliem kaba la sdang naduh ka 16 tarik mynta u bnai kaba la duwai la phira na ka bynta ki Blei Longraid kaba la sdang ha Mawnarian. Bad ka 17 tarik ka leh niam na ka bynta u Suid Ngi Longraid. Mynta ka 18 tarik kaba leh niam khatduh kaba la sdang na Mawnarian ban ïaid da ka kjat ban nguh ban dem ha u Lum Shillong na ka bynta u Syiem Shillong bad u Blei Shillong. Ha kane ka leh niam khatduh kaba iphuh iphieng ha kaba la sakhi lang da u Acting Syiem ka Hima Mylliem u Bah M Ainam Syiem, ki khun ki hajar, ki rangbah niam, ki myntri bad ki seng Khasi bapher bapher. Ïa kane ka jingleh niam la duwai la phira da u Bah Diming Nongkhlaw ba la ot ïa u syiar bad ïa uwei u blang lieh da u Bah C Kharkongor uba dei u myntri. Ala poi tap tap mo ha kane ka paki ki dulan ki jong phi ko le. U san kur ha ryngkat, ryngkat u lyngdoh jong ka Raid Mylliem ba la pynbiang pynbit ïa kine ki kyrdan. Naduh nga tai la pok mon riang. Ïa san jong phi ko le Longraid. La poi kein ha kane ka step ka minit ka second ka bym. Ha kane ka paki ka dulan. Ale. Ap ka ding, ap ka mon ka jong phi. Ba phin sngew, ba phin sngap ïa ki kyntien ksiew, kyntien lypa ka jong u san kur ha ryngkat. Ba ngin pynsngew, ba ngin pynsngap lyngba ka jong nga. Ba shim kum u tymmen u san. Ha ka nam ka kyrteng ka Ming Nongkhlaw. Nga la mih bteng na kitai ki longñi ki longkong ki ba. Ba kan neh kan skhem. Ka niam ka rukom. Ba kan neh kan skhem. Ka liti. Ale sngap ma phi. Don ryngkat ma phi. Ko Kynrad. Ko Blei Nongbuh Nongthaw don ryngkat ma phi. Ha kane ka paki. Kaba ngi la poi. Ha kane ka step. Sngew ryngkat ïa kita. Ba ngan ai ka jubab. Ngan ai ka shithi ka khubor. Ha kane ka duwan kaba ngi la sing ma phi la ding ma phi. Ki mei rympong kiba don ha kane ka paki ki dulan jong ka Ri Shillong. Ha ryngkat ki jingsakhi lang kine ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem kaba hap ha ka Hima Mylliem ki la ïa sakhi lang ha kane ka step kumta. Na ka bynta ba ngin kyrpad kyrpon. ngin pan bor pan buit na phi. Ko Blei Nongbuh Nongthaw na phi. Ko Lei Shalong Syiem Shalong. Kum ki la lam khmat lam phang da kitai ki nongkñi ki longkong, hynrei nga la mih khmat ha kane ka step mynta. Naduh nga tai na Monariang kap kap haduh hangne ha Papi. Ngin pynsngew, ngin pynsngew ïa ki kyntien. Ine ki kyntien ka jong nga kum u tymmen Lusan. Nda ka la ktien ïa mel jumut jong u San Kul, u Khatwei Kul jong ka Raid Mylliem. Kin poi ka nguh ka dem, ka kyrpad ka kyrpang ha kane ka Papi ki Dulan. Ba khnang ba ma phi ko Lei Shalong Syiem Shalong, kin ïasngew ka ding, kin ïasngew ka mon. Ïa ki kyntien ksiew kyntien lypa, ïa ki shithi ka khubor kaba ngin phah ha kane ka mi sakhon ka minit kaba sngew sngap. Ale. Ban pynbiang, ban jyllud, ban syrpai ka jong phi. Ki Blei na jrong ha ryngkat ma phi ko Lei Shalong. Kine ki kyntien ki jong nga kum u tymmen. Shuwa ba ngan ïaid ïa ka phang, ba ngan ïaid ïa ki kyntien pynsngew sha phi ko mei, ko Pa Shalong Syiem Shalong. Nga buh lypa ïa kitai ki kyntien. Sha kyntien lypa ha khmat kane ka duwan, ha khmat kane ka Papi ki Dulan ka jong. Nga kum u tymmen u Lusan uba mih bteng na ki longñi ki longkong, na ka longkul longjait nongkhlaw. Kumba kitai ki ñi ki kong kiba la leit ha syndah ki jong phi ki Blei kiba don ryngkat ryngkat. Ha ryngkat San Kur, ha ryngkat Khatwei Kur. Shyndroh Shisynjang na Bisei ha Boilakor. Ha ryngkat ka Mei Dohsat kaba ap kaba khmih ïa ka biang ïa ka bit. Ha ryngkat u Syiem u Kmie ba la synran ba synrop ban biang ban bit jong phi. Ko pa nongkit, ko pa nongbah, ko pa ba lah, ko pa ba ïai, ko pa nongrei, ko pa nongsumar. Kam don ka kliat, kam don ka bylling te pa. Ka long briew man briew bym biang. Wat thew wat woh. Ka duna ka palat, ka weng ka kyndat ka jong phi. Ïa u la bor u thombor. Da weng da kyndat. Ïa u ksuid ïa u khrei. Ïa ka khlam ïa ka ngoh. Da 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 kiar. Ïa ki ariong ïa ki ariat. Da kyrkhu da kyrdoh. Ko pa nongkit ko pa nongbah. Ïa u San Kur Khatwei Kur. Ïa u Syiem u Kmie uba don ryngkat hane ka por. Ban ïoh ka miat ba shait ba khlaiñ, da pynbiang ka kamai, pynbiang ka kajih. Da don ryngkat i khun ka chiar, ka shait ka khlaiñ, ka riap ka ring, ka tre ka ktah. Sha chiar nguh ko pa nongkit ko pa nongbah, wat thew wat woh. U la bor thew bor thew nang, u la tip thew tip. Ngan ba ïa kita ki ktien sir ki pa. Kap kap. Khmat jong U Blei. Men ym don ka tieng, men ym don ka smiej, men ym don ka kyiuh, men ym don ka smiej. Kum u San Kur, u Khatwei Kur, u la thut la wad ïa me. U lang sa ha kylleng jong kane ka bri. Ngi la lap, ngi la shem, ngi la ïoh ban wanrah ban wanrah ha kane ka Papi ki Dulan. Bol i shlong. Ïa lang sa ti sa chat u lem tiang u lem sni. Ngin pynsum ngin pynsliah ngin pynlut ngin sapai. Ryngkat u khaw ïa u sapai. U shira u shitem. U puja u pukho u risi. U naduh khlieh haduh kat. Bad u miat u man. Ïa kita. Bap ki sang. Ki chadung ki mador. Ñiad ba ngop ei, saba sap sngi, saba sap. Walang sap. Ïa ka dam ei. Jingïaleh niam ka la kut mynta ka sngi ka sdang naduh ka 16 tarik. 16 tarik kaba ngi duwai ngi phirat na mynta ka Lei Longraid, ka Syiem Longraid kaba ngi leh niam hangtei hapoh Mawnariang. Te hadien nangto ka 17 tarik ka dei ka leh niam na mynta u Suidñi Longraid kaba ngi ju pyndonkam dei da u sniang. Te hadien nangto ka long ba mynta 18 tarik pat ka dei ka leh niam kaba dei na mynta u Lei Shillong, Syiem Shillong. Kaba mynta ka sngi ka jingsdang, kaba ngi sdang ka jingwan ka dei na tei napoh Mawnariang. Ter ter haba ngi wan nangto ngi la wan hangne ha ka wah Pasir, ka wah Pasir namar shuwa ba ngin kam ngin cross kane ka wah ngi hap ban da sait ki kti ki kjat kum ka dak kaba ngi sum ngi sait shuwa ba ngin kiew hangne u lum Shillong, u lum Kyntang, kan ngin long kiba khuid kiba suba ngi da sum da sait na kti. Bad hadien nangto ka don ka jaka kawei kaba ngin ju shong thaiñ, ha katei ka jaka ka long ba ngi ïa song kwai ha u ma uba la shna kyrpang naduh ki longshuwa manshuwa, ka dei kaba ngi ïa song kwai ka long kumba ngi shong thaiñ bad u Lei Shillong, Syiem Shillong. Hadien nangto pat ngi wan hapoh ka pung kiad hangthie ngi pung ngi tang ïa ki khyndai dkhot, ki khyndai dkhai, ki khyndai umdih, khyndai umtong kiba mih na kine u lum Shillong. Te kine kiba ki ju kyrsoi hi, kiba ju bsa um ïa ka ri Khasi ka jong ngi hi baroh kawei. Te hadien ba ngi la dep ban pung ban tang na thie napoh pung kiad ngi sa wan mynta top top shane shapoh ka dwar, ka dwar dupat jong u Lei Shillong kumba phi la ïohi, kumba phi la sakhi mynta kane ka leh niam ka jong ngi hangne. Phi i ba ngi la dep pyndep da u syiar ban lam lynti, hadien nangto sa u blang uba dei u ba ngi aiti na mynta u Lei Shillong, Syiem Shillong. Ngi i ba mynta ka sngi ka long kaba biang kaba bit ha ka niam, ka rukom ka jong ngi kaba ngi ju leh. Kane ka jingleh niam ngi sngew ba ka hadien katno snem namar ha kine ki snem ba dep khlem ïohi ba men. Hadien kane ka leh niam ka jong ngi dei ka long ba kine ki lockdown kiba la wan lan shop ha kane ka ri Khasi ka jong ngi, ym dei tang hangne ruh, baroh kawei ka pyrthei ka long lehse kane ka jingïalum lang ngim lah, ngi khlem leh shuh ïa ka niam ka rukom mynta la lai snem. Bad wat la dang ngim leh ba kane ïa ka niam ka rukom, hynrei kawei pat ka long ba ngi wan pat na ka liang ka jong ngi kiba khraw ka jong ngi, u San Kur, Khatwei Kur ba ju kit ba ju bah ïa kane ka leh niam, ngi la shu wan tang ma ngi ki dkhot na kane ka Raid Mylliem ki ban wan ban nguh ban dem pat tang hangne. Te ym dei eh ba ong kaba long kumba long mynta ne ba ngin ïa leh niam paidbah ba ngin khot khun u hajar. Awei dei ba kane ka leh niam jong ka Raid Mylliem, ba Mylliem ka long ïa kaba la buh la seng da ki longshuwa manshuwa. Ngi don hangne une u lum Shillong kaba ngi ju tip, u dei u lum ba la bsa ïa ki khyndai umdih khyndai umtong. Kita ki long ka um Shillong, ka um Jarasai, ka um Shirpi, ka um Dinglieng, ka um Khen, ka um Ngot, ka um Ïew, ka um Tong Syiem bad ka um Jyllieñ. Kine ki dei khyndai umdih khyndai umtong kaba u Lei Shillong Syiem Shillong u ju bsa ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem, ka Hima Mylliem bad wat shabar na ka Hima Mylliem. Ïa kane ka leh niam leh rukom ka long ïa kaba la buh la seng da ki longshuwa manshuwa, ïa kaba u San Kur, Khatwei Kur ha ryngkat u Lyngdoh bad u Syiem jong ka Hima Mylliem ki long ki bynta kiba kongsan ban pyndep ïa kane ka leh niam. Ngi sngewburom ruh ïa ki longshuwa manshuwa kiba la buh ïa kine ki matti, ïa kaba ngi kiba mynta ngi pynneh pynsah kumba phi la sakhi la ka jong ki mat ïa ka jingpynbha ïa ka jaka leh niam hangthie hapoh ka jaka song kwai hangthie hapoh Rum, nangta ka pung kiad bad kumba long mynta hangne hapoh khlieh u lum Shillong. Kine ki dei ki dak ki shin kiba ngi kum ka Raid Mylliem Hima Mylliem ngi lyngba ngi ksoh ha ka niam riti dustur. Kane ka niam jong ngi hi kam dei shu ka niam ka khriam, ka dei ka nguh suba ka dem suba. U Lei Shillong hikai ngi ban nguh suba ban dem suba. Lada ngi Ol phi ong noh lehse nongkñia thai baroh ki tip kham bha, ngan ym batai kaei ka kñia kaei ka kriam. Hynrei balei ngi shad ngi kmen namar ba ym dei ka ïapan ka ïathong ka ïathew jong ngi, ka ïadawai ka ïapyrkhat jong ngi ba u Blang un kut, lada um kut ka biang hi. Hei bun kut ngi kmen namar ngi kwah hi ruh ba ngi duwai ngi pyrkhat. Ngi kwah ruh ba la shim ïa ka wait ban pom dei ban kut. Kata dei ka jingkmen ka jong ngi, ba la kut ngi ïadap ka jingkmen kan. Don ki khep ruh ba um kut ruh. Kata ruh kam dei ban ong ba kan duh kan dam kan ïam ne ka don ka tat ka shin, kam don kata ïa ka wait. Ka don ka jinglong briew bym biang, ka don ka por bym kut ruh. Dei kut.